Yero you try. Hallelujah. Ko kin men ki para ki ba hau try. Ki banget ki jo belai ki kon masuspa ki jong try. Ki para lok bat ki para jor naduk ki long kpa. Ki long kemi ki kon samla. Hakan kapor ke bakanta. Akwa ban ong yifi. Kumno pin your light, pin your job. Ye ki bor ki buit thap jong syaitan. Bat ye ki mynsiem syukor. Bat iki bor jang ka jingdom. Kumno pin yo sngau ka jing pelai. Kumno pin yo ka jing pelai. Ka ong ipi ne ka por ka bekenta. Om don shoot de ka wai kalat. Ba pin job ikene. Kalat yanga kalat ipi de ka jingduwai. Ka jingduwai ka don ka bor. Ka jingduwai ka longkum ka wai lam arliang serti. Bangin yang yele persyak. Iki buit thap jong syaitan. Bangin yang yele persyak. Ye ki mynsiem syukor. Bangin yeleng yang ban yelek persyak iki bor jang ka jingdom. Bangin yo ka jing pelai de ka jingduwai. Ka jingduwai ki de ka bokordor. Ka jingduwai ki de ka badan ka bor. Ha ka jingduwai pin yo mat ki jingkerku ki ba shibun. Ha ka jingduwai pin yo mat ki kambak. Ha ka jingduwai de ka jingduwai pin yo mat shisha ki kamba bha jo belai. Ki kam ki ba krau jo belai. Ki bokordor tam pin yo mat ha ka jingduwai. Ka jingduwai ke de ka jinga keren bat oblai. Ka jingduwai ke de ka jinga syam bat oblai. Ka jingduwai ke de kata ka jinga syam bat hiang bat oblai. Da ha ka por ke bakanta nga kwa ban ong ye fi. Lada pikwa ban yo pediang ye ka jing pelai. Lada pikwa ban yo ka jing pelai. Syem talang ha ka por ka jingduwai. Ye ka bangan kershan haka jingduwai naga bantah ka jongpi. Haka nugun ka jaka ka fidon. Hang no fidon ro. Syang ka jaka syang jongpi. Ngene duai lang haka ne ka por ka bakanta. Haka tu ka jaka ka pisyang ublai udon. Haka tu ka jaka pisyang ublain pensulat ya fi. Haka tu ka jaka pisyang ublai jonga jongpi un kta ka dok dot jongpi. Haka tu ka jaka pisyang mynsiem bekoi un wan ban penki akan jim ka jongpi. Haga tu ka jaka pisyang mynsiem bekoi un penselak epi dekat ding ka jongo. Haga tu ka jaka pisyang ublain pensyai bor epi un ai bor epi pinyo sngau ka jingdon ringkat jomlai. Pinyo sngau kata-kata ka jing rap jomlai ka jing jongpi. Pinyo sngau kata ka jing palai ka jomlai. Pinyo sngau kata ka bor ka jomlai kan tu epi. Pinyo sngau kata ka ding ka jomlai kan tu epi. Pinyo sngau kata ka jingdon ringkat ka jomlai. Haga tu ka jaka ka pinyo syang bat pinyo diang kata ka bor ka jing palai. Pinyo diang ka bor ka jing jam. Kibut tahap jong syaitan. Bat iki mynsiem syukor. Bat iki bor ka jing dam. Syua banginan duai mentang ka jumpi. Na pediang ipi baro uway. Haga ne ka bor. Ka jing ka jong try juga. Bolong Jesus Christ. Bat nga ai ku blai pinaduk ki long kpa. Ki long kami ki kon samla. Uway. Ba shim banta haga jing duai bat ka bat duai lang bat nga haga ne ka bor. Nga ai ku blai ipi haga kerteng ka bat thiam tam. Bat ka badan bor ka jong try juga. Bolong Jesus Christ. Syua ka bangan duai na mentang ka jumpi. Kuat banong AAP kendian haga ka por ka bakenta. Ko ken men ki para. Ko ki banget jomblai. Ko ki long kapa ki long kami. Kini ki si ki banget em. Ki sngi baki mynsiem bymman. Baki mynsiem syukor ki tradon bor ba. Kumno fikitip ki tradon bor. Ki mynsiem ki bathut shen ki mi na dujok mentang. Bad ki kta ki breu. Ki breu ba pediang ki mynsiem thut shen. Pitip ni am. Kini mynsiem ki alam ki shika jing syukor. Kini ki jing thut shan na kini ki sni ki bakanta. Haba rung kini ki mynsiem thut shan na ki breu. But once ki mynsiem ki ba sngau rem. Haba wan ki mynsiem ki ba sngau rem. Once ki mynsiem ki ba sngau si. Haba wan ki mynsiem ki ba sngau si aki. Once ki mynsiem ki bam kwah syuban ima ka partai. Haba wan kum kita ki jet mynsiem. But once ki mynsiem bayap. Kuak ban yap no. Kuak ban lek no yap no. Kuak ban penyap ialah diru. Kini kide ki mynsiem bymman. Kide ki mynsiem syukor. Kiba penjat ya ki breu. Bat kiba syukor ya ki breu. Pitep. Ki jing trai ki mynsiem bymman ki sni ki bakanta. Ki mynsiem bitar. Ki mi na dujak.
Bat hakin ki singi makanta ki kata ki breu. Piu ina ki breu ki shubitar bi. Kalam daw syukurmar ke jingmot. Syulut ke mynsiem. Cus ngau pisang ke mynsiem. Cus ngau bitar rumah. Kine baro kide ki mynsiem bymman. Kide ki mynsiem syukur. Bat pitip na ki mynsiem be sebai lo. Hakin ki ya, hakin ki singi la traitan bar. Ki mynsiem kwan. Ki mynsiem lalot. Kide ki mynsiem bymman shisha. Oh, para lok para jor. Wat pediang ya kine. Wat pediang ya kine. Wat ai jaka ya kine. Kine kide kiba penjot ika jim jongkum ki breu. Kine kide kita kide ke jing syukur kiba shen shar ki breu. Ken mau. Ko ken men ki para ki be. Wat pediang wat ai jaka ya usaitan. Usaitan. Udai unong pun shoy. Upun shoy ki breu. Ban risyok ban yadat. Upun shoy ki breu. Ban ya dikiat. Pitip na piu na am ki breu. Ki kam singo bha jo ki kalong kum no. Nada biang ka kamai ka kaji kelek dikiat singo bha. Ki bam singo bha. Kum kata ka jing jong ki. Lada wan ka jing singo si ka jing jong ki ru. Kelek di de ka kiat. Hatu ka tu ka kiat. Kala na em ban ai jing tengan ya ki. Hatu ka biang ka kamai ka kaji jong ki. Dai ka tu ka kiat na ma penyo ya ki ka tu ka kam ka jam. Madur fi. Kine kita baro ki buit thap jong suitan. Kine baro kide ki mynsiem syukur ki tredon bor ba hakin ki ya bat hakin ki sngi ke bakenta ko ket men ki para ki bor jang ka jingdom ki tredon bor ki mynsiem syukur ki tredon bor bat fitip na ki mynsiem auria ki mi na dujak bat kala rumah ki briu ki sngi ki briu ki ale auria bat kim sngau sang shu bat ki sngau biang bet ki im ki kam klim ki don ka pop ki sngau biang bet ki sngau hun bet na ong yipi ko ki parlok parajor unu badon kum kata ka jingam kalat ka don yipi ka kabu ka don yipi bat kalabamot ban pan map no ki pop ki jompi bat na ka jing rengkang ka jompi shua ba ka jing rong no kan wan shua ba jisu luan shua ba ka jing jong pi kan kot no nga ko ong ye pi ba pin sham shua ikalanti jong ka jing kala ka babat pin yo shua ika jing map na oblai te pin light na ka jing babe ka ba shar khai te pin light na ka jing yap ka ba ar te pin light na ka jing jar ka ba shar khai barok ni tiam kadon ka tujang bat kadon ka beneng ong pin jit ka beneng nang ne pin jit ka beneng hallelujah tekne ka por ka bekenta pila kwa an em ban yo lai ne ki mynsiem bymman bat ne ki mynsiem syukur pi kwa ne ban lai di kin jri jong soitan bat ne jing but thap jong soitan bat ne jing pun shayo bonjat jong soitan pi kwa ne ban chop ni kene ne pi kwa ban job na ong ye pi ni la ban job ikine de ka ai pi tiep de ka bar ka job lai bat de ka jing rap ka job lai de ka jing kershan ka job lai de ka jing pensyat bor ka job lai de ka jing rap ka jong mynsiem khoi ka jing jong pi kumno blen ya rap ni pi kumno mynsiem khoi ni rap ni pi kumno blen pensyat bor pi de ka jingduwai pitip haba blai yo snyau we rap ya fi de shua ka bangin duai tong ini pulai ka ketien ka jom blai ka ketien jom blai ka ong ngi kum ne ngap ka ba ong kum ne ka chichi pol apostol chikinong Ephesus henry lunong ka de khat ka ba khat wai ong ka ketien jom blai kum ne to king no ye ka jingking atiar ka jom blai paro ba phila ban yang persya iki buthap jong setan king no happy kata ka atiar ka jong lai ka atiar ka jong try ka way ka pin king ka gm jong pi pin yale persya iki buthap jong setan pin yale persya iki mynsiem syukur pin yale persya iki mynsiem bymman haga iki sngi ka bakenta kalong dekai dekat jingduwai
Jingduwai kebaar hake kerteng ke jong Yesus belai juga banana serat ngin kerdam lot kinyang lantam bat ngi yoroi ki bor ke jingdom ngin yoroi baro ki mesim syukur hake kerteng ke ba embat ke badan bor ke jong try jing Yesus banana serat ngi duai bat ngi da bero yu setan. Haleluya. Ke kerteng ke ba ke kerteng ke badan kabor habeneng hakandau ke kerteng ke jong Yesus kebalai deka ketien ke jong belai la deka ketien jong belai kam don ka donut jong pi pinom la ban yele persyai buj soit ki jing buj thap jong soitan la deka ketien jong belai kanom don na pi pinom la ban yeng persyai ki buj thap jong soitan la deka ketien jong belai kam don ka donut ka jong pi pinom la ban yele persyai ki bon jong ka jing dong la deka ketien jong belai kanom don ka donut ka jong pi ka jiem jong pi la dam don ka ketien ka jong belai ha pi pinom la ban yeng yele persyai ki bor jong ka jing dong. Haleluya. Pitiap nam ki mynsiem niam ki runiam hani ki se bakan taro soitan predon bor ba ha ki runiam kumnu tre ki runiam ki i ya kan niam ki i ya kan rukom kim syam i yo belai kim syam i ya ka ketien jong belai kim syam nget ya ka ketien jong belai ki nget ya kan niam ki nget ya kan rukom soitan kum tau le hani ki se ke bakan ta ki nget ya kan niam ki nget ya ka rukom kim syam nget ya ka ketien jong belai la de ki nget ya ka ketien jong belai la de ki nget ya ka ketien jong belai ko ngo te ka ketien jong belai le te ka ko ma ketien jong belai hari kim nget ya ka ketien jong belai ki nget ya ka niam ki le ya ka le niam ki chu pendap ya ka niam ki pendap ya ka rukom ki sngew hun ha kata ka ketien jong belai bade ya bakat ko ma ketien jong belai bade kim le kim ya usoitan utredon bor bah hakiruniam hakiri kisni ke bakanta bat ki mynsiem ke ba isi bah iki berujung belai kini kisni bakantaro kila tredon bor bah para bangai jeru kidon kata kajing isi baik kajing tredon bor jong soitan para bangai jeru kini kisni bakanta kidon kata kajing isi baik ko ken men ki para kini ki ya bangi em kini kisni bangi em ki ya bakaddo kisni bakaddo na ong ifi bat scam yu jisu ka jing em jong pi bat scam ka ni ka jing ngai ka pi yo ka ketien ma jong blay pi yo to ko ngu ya ka bat to let kenang ba ka jing ba be kan om lap ha ka sngi kata ka ban poi hang tai oh hallelujah jisu jong hallelujah hallelujah ho rabashande asngau kunyo kan jia shua ka jing pai din ong ak tin jong try kan poi ka jing pai din ke bangai hallelujah oh la de ki bangai ki pai din la try wan ka ke ban jia yeng scam ko ki bangai ki jong belai hado ka sngi jong ka jing wan ka jong try hado ka sngi jong ka jing rong nok yang yele bersyak ki buat tahap jong soitan hagane ke por ke pakenta ngin job lot ikene baro daga jingduwai haga jingduwai ngila ban yang scam haga jingduwai ngila ban yaine haga jingduwai ngin job iki mesim sngosi haga jingduwai ngin job iki mesim kuslai haga jingduwai ngin job iki jiget haga jingduwai ngin long pinlang kita ki breu ban poi hakatong jong kata ka jingjok haleluya haleluya ko ken men ki para wat telot ka jingduwai namar ka jingduwai ka ka bakordor ba ka jingduwai ka ka bakordor ba bat ka badan kamba yange wat telot ka jingduwai wat man thai ka jingduwai shimata bat nga ka por la de pikwa ban yo job ikene shimata ka ka por ngene duai na mata ka job pin job iki but thap jong soitan pin job iki mynsiem syukur pin job iki bor jingdom ha ka kisngi ke bakata to ngene duai Rababababababa shandira lama sikira laba sokoroba kayandara bashandi. Lara laba sokoroba kayandara bashandi. Hallelujah. Oh belai jonga ngaduai na duk ki longpa.
naduk ki long kmi naduk ki konsamla ablay jonga troy hakano kono jaka ka baki don ko troy hakano no ki don ablay jonga meyo i ki ko troy me tip ki ko blay jonga ki don kam ka jirap na me ko troy ki don kam ka jing pan swe ki don kam ka ding jong ka read bible ki don kam ka jing kta ka jomi ki don kam ka jing pan shat board ka jomi ki don kam ka board blay ka jomi ki don kam ka jirap na me ki don kam ko troy ka board ka jomi ki don kam ka jirap na me ko troy ki don kam ka jing Christian board ka jomi ki don kam ka jing pan shat board ka jomi try ka doy blay jonga hallelujah oh riba ba sarala masokoro ba ka yandara ba shande ai board ya blay ko troy e ka bagi yang ban ya persya ki puta jong soitan ko troy ai board ya blay jonga ko pa e ka bagi yang persya ki sim syukur ki sim paman a blay jonga Christian ni ko troy e ka bagi gorat a blay ki hagi slak jan jongi para ko troy oh blay jonga hallelujah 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 Hallelujah, hallelujah. Ralabaso koroba kayanda rabashande. Oh, blajunga, hallelujah. Kabagi kini kisni kini yang kabakadu kopa. Kini kisni kini yang kabakadu kabagi kotroy. Kajing trade on board yung soitan kotroy. Ugi ko pagi mesim kabakoror bun kabla sakamana me kotroy. Kabagi ki board jing dom ki trade on board ni kisni kini yang kabakadu kotroy. Kabagi ki mesim paman ki trade on board ni kisni kabakanta kotroy. Blaga dua kini board kabakanta blajunga hallelujah. Oh rababa shandi lala maso koroba kayandar bashandi men dai de snam de jome oh dan ka power de snam de jisu ka dan ka bor de snam de jisu blajunga hallelujah jisu blajunga ka dan ka bor ka snam de jome ka snam de kan tap engi ko try ka snam de kan tu engi ko blajunga snam de ko try kan karfan sing ko try be jonga oh hallelujah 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 oh rababa shande lala maso koroba kayandar bashande oh gakti blay jeme ke yarap ega gm jangi oh ki khamat jeme ke tan shine la ke jangi kon ko pa ye ka bagi ko try ni laban yangstam ha ka tang me jisu blay jeng banana strat ye ka bagi laban yangstam ha ka jingduwai ka try ge laban yangstam ko try ha ka snam ga jeme jisu blay jeng ye ka bagi laban yangstam ko try ha ka kin ke em ke badan bor ke jame ko try jisu blay jonga hallelujah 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 ga duai ko pam i jonga hallelujah try ke kanta baro na lo ki long pa na do ki long kmi na do ki konsom la ke bor ke kanta ga duai blay ki bor jonga jingdom kenam ban bor ko try kinam laban let right kali alor ke kon ke jome hallelujah ha ke ko try ke ba em badan bor try jonga jisu banana na you right ki baro blay jonga hallelujah au ki mynsiem syukur ki mynsiem syukur ki mynsiem paman kita baro nga you right ki asla ke jat jonge bat kita kamlo kita baro kin laino jisan dan lailo ya blay ki mynsiem ki bakara oh blay jonga hallelujah try jisu ha ka por ke bekenta ya ka bagni snyau ka jing palat ke jome ka bagni snyau ka jing palat ke jome ka kenta oh kandan ki ka jing palat ke jome kandan ka jing kta ke jome kandan ka jing ram ke jome kandan ka jing snai ke jome kandan ka pau kandan ka bor ka jome jisu ka bagni snyau de kenta ka try ka jiem ke jongi blay jonga oh hallelujah hallelujah try jisu blay jonga jisu ka baram nga ay shame jingong ay shame kertiang jisu ni pan amen amen angit na preng yung pibaro ke basim mentah ke ke por ke Jingduwai ublay ni rap ifi pinyo sngaw ka jing pelai pinyo pediang ni ka jing pelai now try ngan si kan do way pat ka por ublin dekar khoi fi namata ka baram